ko himen ko pera bayid hautrai Jesus Christ. Kane kalongas ngitoding bakui. Ngitoding babha. Ngitoding kawanra ya ka jimpeni. Nginang puson mendan na kakatinu balay. Kitu kiba shashkor iyabu. Kitu kiba kongu iyabu. Kiniopediang yaga jimpenim haga jingim chonki. Ngiyos nguru haga juka por. Ujisu ong. Jaru ba shashkor yaga jing shisha. Kin pediang yaga. Bunsin ngilaban yo I haga jingim jongi. Wat hadin ga jimpuson ya ka tinu balay. Ngidon ga jingale hapo jongi banjingay na ka jingid ukris. Ngidon ka jingale hapo jongi ban pentolot ya ka kameram kristan hapo jongi. Padu Jisu dangay ka daw balengi pentolot ya ka jingim kristan jongi namar gimju shashkor ya ka jing shisha. Habangim shashkor ya ka jing shisha. Kabor jongo bale ka sange bantre. Namar kabor jongo bale kabor jonga jimpenim ka seiso tang hakibriyo kiba shashkor ya ka jing shisha. Namar haka parte kaba mangi im nilaban shashkor bon kiye ke baro. Nilaban shashkor ke jingran lamler jongi briyo. Ladangi shashkor ya ka jingshisha nilaban pendrem ya ka jingran lamler. Ladangi sange ban shashkor ya ka jingshisha ngipin klein ya ka jingran lamler. But ngikala long nombud jongo lamler. Dina gata ka daw haka por Jisu. Wadlada kiyo I ya u markumat. Kim shimla im ya ka jingim. Kabaw Jisu la kikay, kabaw Jisu la yalap. Kishem jinge, ban kongo yaw Jisu. Namar kim shimla shashkor ya ka jing shisha. Lising in kili. Kat ublay ma u. Balay usha. Ban shashitom, but ban yap halor ka dem bana. Balay u Jisu ulajid ya ka jingi yap lemba ka dem bana. Balay u pediang ya ka jingsha sanarpana halor ka dem bana. Badladang ipuson ngilaban yo I. Uble upa jongu ulajid kerpang kapor kaba unong rom kaba sensyar ya kaparte. Uble upa ulajid kerpang kanang ya kapor kaba kinong romen ki sensyar ya ka parte kamdame sensyar ya ka ri Israel. Shua ka rom kidon bon giri bala sensyar ya ka ri Israel. Kum nuksa ri Babylon, ri Persia, kabalong minta Iran badang yale badi Israel, Persia badi Israel dandon hapadenga jingyale ka Persia minshua kalong Iran minta. But ladondro kaway pat kari kum Greek basensyar ya kari Israel. Henry ublay shimla jit ban paya ukun ba marwe jongo haka por jongi jingsen shar jongi Babylon ne Persia ne Greek pinban
Uble ulajid ban pa yaukon hakapor nong rom kasensyar yaka re Israel. Nakatakada bon ki brio ki ong ki balang Catholic, Roman Catholic leben yaw Jisu. Roman Catholic leben yaw Jisu. Namar habang impatnang yaka history ngistang ban peli yaka bayong. Habang imnang yaka history nginstang ban peli yaka bayong. Te habang ibri ki ong Roman Catholic ka penshutam ba sanarpana yaw Jisu ngide ban ngabutu kaya ka jingmut yaka Rome menda yaka Italy menda kaundeshu yaka Rome menshua ya Italy menda kaunde ka Rome menshua hatta kalonga himarom mendangi don re Italy but hapori Italy ka don Rome kamdeshu hima omdeshu empire tinagataga daw ko himmen ko para ngile ban ngabutu kay ka jingmut jong kane ka jingsha shitom jong ukris yaro yaw try kato karnangut kiramba kilas tambani tiya latait palat yaro yaw try namar kane ka de kasngi shajing it omdon eye hakpo jong ilese denumde ko himmen ko para bale uble ulajid yakane kapor bale uble ulajid kane kapor senshar jongi nong Roman namar lada uble ujid ban pa ya ujisu hakapor Babylon nginum don dim banashu bandeng hagrendang jongi leseng injin dala deng yakidur jongi sing Marad namar kinong Babylon but kinong Persia baro ki peniap ya ki criminal ya ki dakai dakababrat hakamat ki marad kalau ukala ne sing tenginum don eye bandeng hagaju kadur lada ublay ujid ban pa ya ukon shaka hakapor Greek lese haka jakka dim panangin jindala deng yaka dur jong kanam haka rendang jongi kum gadak jimpenim namar ke Greek ke klein ba ban siat kanam bad ki ale bad ki kanam Henry lada ublay unjindali lajid ban pa yaukon hadin ki nong Roman lese kalapoy kapor jongi suloy but kibriyu ki peniap yaki dakai ne nongshun daka basiat yaki ne ki missile lese ngin jindala deng yakade ladau jisu unjindala poi shakane ka parte ha ka por jongi minda lese ngin jindala deng missile haka haurundang jongi haka jaka jong ki dimbana namar ha kine ki por baro katkum giri ki basenshar katkum ki hima ki senshar kila don halaki jongi rukam peniap ikibruyu kamdame yakidakaid kane kalonga por jongi Roman but ki Rom kumbang alabataya kine ki ba one passion retreat ki Rom kalonga ri kaba perking ba bandon jingsu kagari jongi Pax Romana Pax Romana kabamut lada don mano ba yale Persha ya ke jingsen shar kabor sen shar jongari kinwanra jingsuk da kabakem ya kita kinong yalam ba pinki vin ha kasnong ne ha katain ne ha kari but ki peniap ya ki shisundon but ya karukam kinong rom ki peniap ikibru kalong da kabasan narpana ya ki bale dakaid Badu belayu paid, badu belayu ya bakane kalonga por kababiang ban paya ukon kenamba unsayab halorka dembana lemba ka jingsha sanarpana jongu lemba ka jingsha sanarpana yawo unsayab baka dembana kan kalalong ka dakashin jonga jimpenim ya kaparte
ban nginom deng ya ke dor jongi mrat kalau ne nginom dem ya ke dor jongi kanam ne nginom deng ya ke dor jongi suloi kane kalong gadao ba uble ulajit kerpang ya ka por jongi rom ke basenshar ya ka parte da ka pax romana banwanra ya ka jingsuk ha ka parte ko himmen ko para kabalong kumne ngidon kam ban sngabuto kaya ka jingmo jongo bale ban shaya ukon ban ya phalor ka dembana namar ban pinurlong ya ka jingto bakoy ujisu ude benia halor ka dembana namar ke jingdo bakoy kashai kranshai kadar ba unong penim kan vanraya ka jimpenim lemba ka jingsha shitam u shakri u basha shitam kumbangi pule na ka kitab Isaya nongya tulupa bad haba ki Ju kila yo i ba ujisu omlong shuban imhagane ka parte kila taustad ya ka daw ban peniap ya ujisu kawe ka daw ka ba kila ong une ujisu ukran bain blay henre ki ju kilas ngawto ban peniap ya ujisu namar ba ukran bain blay kam shondor hakamat nong rom ban peniap yano namar ba ukran bain blay kam ya de dur bat ka jing senshar jonge rom namar ki rom kim don uble lada ki briyu ki bam don uble lada ki briyu ki kren yo kaya ka problem jongi lada mano ba kren prashaya ki ble kaya ka problem jongi kim don jinge ye pila ban kren kat bamon namar ngim ngei tha uble namar ki ngei tang hau deus ne ki ngay tang kino ki blay tao de blay shisha te kamle le yaki lada kino ki briyu ki kren bain blay tendeng don ki briyu ki ba im kumne hapadeng jongiru kamle le yangi lada don ublay ne kam don ublay lada mane blay ne klem mane ubleru klem per bon ki briyu hakane ka juk namar nagabinda jonki don ublay shu haka jingim lada kren ben ble sele ayu kane kalonga attitude jongi rom bat ki ju kilas ngawutu kane kamyade durshu bat ka jinkan no jonki ben peniab bat kanam shondor ye nagata ka daw kilawanra da ka way pat ka jinkan no how jisu persya yaw jisu ba ong uni ula pelong yalade usem nakataka daw mindakas ngi haka jimpule jonga jingsha shitom kapang jonga jingsha shitom jongu jisu mindakas ngi kalong hatom melong usim namaru pilatus ulanget ula yasno nakashindu jongi remba lindo ki baang ba ujisu ula ken yalade upelong yalade usim lada uno buryu la persyang banlong usim ne nong sensha nong yalam kadon ga jimma ya ka rom bat ki rom kim shayat utau buryu ne katta ka buryu banim ha ka parte bat ken peniapno bat ki ju ki tip shay ka dar kane kalonga kabuk siar ban peniap ya ujisu ban pen bana ba ujisu ula perlong yalade usim badu pela tos mendau kerle ya ujisu hato melong usim jongi ju hatom melong usim jonge ju lada ujisu ang hoy ngade usim jonge ju badu pilatus ulabanong mindangam don saki shungala yo ihi ngala yo sngohi halaki jongi skor minda ngilaban peniap ya ujisu henry ujisu ang kahima jonga kamde nangne kahima ubale kamde nangne badu u pilatus ulakerli kaya ka jing shisha ko himmen ko para habang ipuson janay yakine ke jingi kai baro jongu jisu bat ke jingle jongi pilatus bat ki remba lindo nilaban yo i ki dondru ya ka jingting ki dondru ke jingar tatin halor ka jingle jongu jisu bat ki lating shisha bat kim nushu ban kenno yaw jisu bad yalade kim bat don boru ban peniap yaw jisu namar
ka Rom kamay bor ya kenyam Jew ne ka Sanhedrin ban bishar pendram yano namar ka Rom ka penyad kawe ka ain ka bakerteng just gladi means kamot kane kalonga ain jonga waidlam ka Romans kadon kane ka ain just gladi kabamot ain jonga waidlam but ke Sanhedrin kamla ban pendon kam just gladi namar kata ka bor ka shong ha ki Rom ki Jew kimla ban pendon kam waidlam kimla ban penyap yano kimla ban bishar pendram yano tena kata kadau Caiaphas, Annas, but baro ki Jew ki alam yaw Jesu hakamat Pilatus. Ki kwa ban penyap yaw Jesu Henry kimdon bor ban penyap yaw Jesu. Ki kwa ban pendo ya ka jingim jong Jesu Henry kimdon bor ban pendo ya ka jingim jong Jesu namar kimdon just gladi. Habang imdon just gladi wadladangi isi ya ki beriyu wadladangi ko ban penya ki beriyu ngistang ban tau stad ban pendram yaki tendeng don bon na pedeng jongi ba shong hang ne ngiru ngimdon just gladi but ngi namar kam shong dor but ngi just gladi namar ngimdon bor Henry wadladang ngimdon just gladi ngi penya bonsi ne ki beriyu da ka ba tau stad da ka ba kren stad da ka ba kren sniu da ka ba kren tad burom da ka ba kino sniu kumbale yakine ki remba baro namar ba kimdon just gladi ki tau stad ban penya biu Jesu haki inga sem jongi ngi pindon kam yakane ka just gladi ban pindo yaka sukasain habang ishim hapangi inga sem jongi haba kakatenga kam sautan nashu ya ulok kan pindon kam yakane ka kabu ban penbana just gladi haba ulogum sautan nadia kalok u pindon kam yakane ka kabu ban just gladi lese un taustad yaka jinkanno kawe hadin kawe pat nang daun buha kamat ka kor ba uang peit kane ka kende kalong kumne kumda terter nek peit une uburi ulong kumne kumda terter bad kin bishar namar ba ulong kumne don hokshu ban shong badka don kamdon hokshu ban shong badu nangda kiarai ban pinyakalad just gladi ka ain jonga sword bon na pedeng jongi ni pendon kam yakane ka ain jonga white lam ban penram yakiway ni penram yakiway haki inga sem jongi ni penram ki bayid batoin jongi haki inga sem jongi dakaba pendon kam yakane ka just gladi ka ain jonga white lam ka kai kangne ka white lam kalonga jimmud basiniyo jongi kawaidlam kane kalonga jingkwa ban pindo yaka jingsu haki inga sem ka ain jonga sword kawaidlam kalong ban pindo yaka jingi jongi bayir batoin jongi ka just gladi katrekam wat haka balang haba kibryu kim sawtan nadi ivay pat leze unong yalam sawtan nadu way pat unong yalam kaway pat ka nong yalam kinstang ban pentre kam yakane ka just gladi ka ain jong ka white lam but kitau stad ya ka kana persha ya keway ban krentad buram ladap ngim sawatan nad ivay ramba balang ngilaban nong une uburiu le kumda ter ban nangda kimmi ya ki jinki paid ba just gladi bangi kot kerpad ngip kindu ngip penbor yakeway ban pentre kam yakane ka just gladi ban pinkala shuki jongkiway ngi shait le kom kane ka kam bon sin haka imlang salang haka politics ngi yoyi kom kane lese uwe yunong yala musanshar katto katnangot ki penkala shuki but ki pentre kam yakane ka just gladi ban pinkalon ya ka bor senshar jong kawe ka sarkar na kawe pad
hari India ngiyo ikom kane ka just gladi ka traikam. Ko himmen ko para kane kalong ka jinglong ka basini utam ka batraikam ha ka jingim jongi beriyo ya ka ju kata ka jinglong ka jingle kala traikam ha ka jingim jongi ju haba kila mod ban peniap ya ujisu badu jisu ulas ngawutu ya kane ka pentraikam jonga just gladi badu jisu ula kongo shi kongo jar jar ha ka mensiam namar ulas ngawutu kadel emba kane ka jimpen traikam ya kane ka just gladi ulaban wanra jimpenim ha ka parte kumbang yosngo na ka katino bale kito ki bakongo ya utrai kito tang kito ki bakongo ya utrai kindup yo pediang ya ka jimpenim ha ka parte kindup laban yo pediang ya ka jimpenim ha ka parte kane ka longa just gladi ka batraikam Kadbang yalum lang minda kasngi ngidon kamban kili yalade hatto kaneka just gladi katrekam haka jingim jongi hatto kaneka just gladi katrekam haki inga sem jongi hatto kaneka just gladi katrekam haka imlang salang jongi hatto ngi pintre kanang kanang yakom kaneka jinglong ban pindo jait yakiwai ban pindo jait yakiwai ngi pentraikam yakane ka jinglong ha ka jingim jongi ko himen ko parang yusngo nakakatino bale haba latokit biniya yaw jiso hatto melong ujiso nasarat nga ulaong nga day mga baduong lada day mga piwan ino yakiway bading yusngo Upilato sulaong ngam shimla dawe ye ban bishar pindrem yawu ngam shimla shem dawe ye ban bishar pindrem yawu kene baro kalonga jimpin nurlong ya ka jingdo bakoid haba ka parte ka pintre kam ya ka just gladi ka hoka sot kan ino Bad ka jimbam hog kan stang ban sunshar ya ka jingim jongi brio ka jing siniu kan roy ka jing siniu kan ki ya ka kli but ka hog kan pendem kli kane kalonga por jongu jisu ha ka ta ka por ka jing siniu kala ki kala pingi ya ka kli but ka hog kala pendem ya ka kli namar ban job ya ka jing siniu ka hok kade baniap shipor arpor lemba ka jingpen traikam ya kane ka jinglong kaba traikam ha ka parte bunsin ko himmen ko para ha ki inga sem jongiru ka hok tendeng ka pendem wad ladang itip kade ka hok kadon ha ka liang jongi ngiyoi ka hok imat omdon borshu ka jingkoid omdon borshu pinban ya ka jingsiniu ka stang ban sanshar ka jingbam koid ka senshar ya ka jingim jonki brio ka jingbam koid ka stang ban sutin ha ka donod ha ka mensiam jonki brio bad bonsin shipor arpor ya ka jingbam koid ka jing siniu ya ka pop kan senshar leze piru pilong victim jonkane ka jing senshar ya ka jing siniu Piru pilong victim jong kane kapop basen sharia pi Henry pide ban sawtu kapop kamla ban sen shar baroshi junom kajimbam ho kamla ban sen shar baroshi junom wadla da kibrio ki pindon kam ya kane ka just gladi kadon gapor kade ban kod ha ka jingim jongi ha ka inga sem jongi ha ka imlang salang Habaka kot kata kabor jonga just gladi kabat trekam kabor jonga dimbana kan stang ban pau biang warlada kabor jonga dimbana kalonga daka shim jonga jim pendrem bon ngot kan sapoi kapor kabor kan pau kajingit kan pau but kajingit kan job lada don ga jingid ulada don ga jingid Wadlada ka haka jimbam koit ka senshar wadlada ka jing bitar ka senshar wadlada ka jingisi ka senshar wadlada ka jimbishni ka senshar kan sa poi ka por kine baro
kide ban ailad ya ka jingo jingit ya ka hok ban senshar kane ka long ka jinglong jong kane ka juk kane ka long ka jinglong jong kane ka jingim jong ke bryo but ngi don kam ban ailad ya ka hok ban senshar yangi omde ban pintre kam bakala ne pindon kam bakala ya ka kabuk siar kabalese ngi pinwandur ha ka jingim jongi lemba ka jimbam sap don bon ki beryo ki buri ya ka hok lemba ka jimbam sap don bon ki beryo ki peniap ya ka jingya te plem jongi namar kam ya de jingmutshu but ki ban im ya ka jingim jonga hok don bon ki longing longsem ki jot tiaw namar kane ka daw don bon ki kon samla ki la jot tiaw namar kane ka daw don bon ki kon samla ki ngeit beat namar kane ka daw don bon ki longami longpa ki am sosi namar kane ka daw don bon ki ingasem bam don jingsukshu namar kane ka daw namar ke peniap ya ka jingsuk ki peniap ya ka hok ki peniap ya ka jingin but ki stang ban yakob iway pat but ki pindu ya ka hok na ka jingim ki pindu jingin don bon ki ingasem hapadeng jongi ki ba im da ka ba pindu jingid ki pindu jingid namar ba kila pintre kam ya ka jimlin baseniyo kala banlong pornography kala banlong ya ki jingdi kiat kala banlong ya ka jingdi drug kala banlong ya ka jingya de bam ya de shu bat ka jingko junkie kala banlong ya ka jingim patar junkie kala banlong ya ka jing jaitu junkie kala banlong ya ka jingless ting junkie kala banlong ya ka jing buteng junkie nak ka ban tursha janu jisu lemba ka ne ka jinglong baro ngidang kindiyu ya ka jing siniyo penpan lesing idon bon ke daw ban pingsan ya ka jingim junkie lesing pingsan shi pingsan halor bon kiye ke baro jongene ka parte bad ngi pingsan da ka bor jongene ka parte henry ngide bentip ba ka bor jongu jisu kamla bando warlada ngi taustad da kano ka jinglong jongene ka parte ne da kano ka jingtip but ka jingstad jongi kabangi perkat kalaban karshan yangi ko himmen ko para hakene ka sngi katbang yalum lang ngidon kamban pai shaw jisu ubala wanra ya ka jimpenim lemba ka dembana ubala pengantang ya ka dembana ubala jid ya ka dembana ubala penjob ya ka dembana ubala penjob ya ka ding jonga dembana hakaba ka mariyate sote kalayang hakija jonga dembana ban ong haka jaka jonga yim ngayeng menda hajan utaw ding ngayeng hajan utaw juding ubalonga daw ban wanra ya ka jingjod ya ka parte ka mariyate sote haka kija jonga dembana kansa ong yang iway paiway haba kayim kalayang hakija jonga dembana kala wanra ya ka pop henry khaba ka mariyate sote kaba kala jid ban yang hala kija jonga dembana kala wanra no ya ka jimpenim baro arngot ki kende kiyang ha kija jonga ding kayim kalayang ha ka per eden ka mariyate sote kalayang ha per Gethsemane but sha ulum Calvary haba ka mariyate sote kalayang ha kija jong utauding u kalalong ut kadakashin jonga jimpen jod ya ka pop ka balarong ha kane ka parte haba ka im kalayang ha kija jong utauding ka pop kalarong bad haba uji kaba ka Maria kalayang ha kija jonga dembana ka Maria kalayo u Adam batimay u badang yap halor ka dembana haba ka yem kala yang hajan utaw ding ulay kalayo yaw Adam barim bakongo ya ka pop rengkat badka ka jingkongo jongu arngut ka jing tamsnem jongi arngut bawanra ya ka jimpenim bawanra ya ka jingjot hakane ka sngi kadbangi puson halor ka jingsha shitom jongu Jesus Christ hakane ka sngi kadbangi kindiye burom ya ka dembana hakane ka sngi kadbangi le burom ya ka dembana ngide ben pla hala ka donot ka mensiam Jisu nadomen da kasngi ngarai kot banlong ubakongo om deshu ubatamsneng
habang yo iya kadembana habau lindom in the kasngi kadau penbana paidba hakme kadembana hakabalastin ya unompenim janga parte ngi baro ngi penbana da ka jinkomen namar bale ya ka pop janga yim kabala yang haja hajanu ding kala kotno hauni uding kabalonga dakashin janga jimpenim dina kataga daw ko himmen ko para minda kasngi ngi ay por kerpang hakaban leburom ya kadembana namar habang itu sajan kadembana habang do ya kadembana habang ped ya jisu bela sanarpana halor kadembana ngidang kerpad ya jisu kijituno ko jisu nanga ya ke daw tenrai jong pop kijituno ko jisu ya ka bi bala rung ha ka jingim jonga kijituno ko jisu ya ka jingsiniu kabanga im hadomenda ko himmen ko para nginom tur sha ka dembana shu tangban pindab ya ka rukam henre man paiwei kibatur sha ka dembana minda kasngi pide bandon ha ka donu jambi jisu ngas ngau kia da ka bi jonga pop ngas ngau kia da ka bi jonga ne ka parte ngas ngau kia na mar ka jingsini ka baroi ha ki ingasem minda ngawan ban pendam ha ka ma jamme ko jisu ka dembana bakoi bamenam pen ko dianga bamenam perlai lo dianga bamenam penim te mai yanga baka bor jamme ko jisu kanang pendem mai na dong shadong yanga kane kade ban longa jing do wai jongi kadba ni tur shajan ka dem bana ba ko in menda kasngi kadba pio I ka dem bana ka pau hakama jambi ken mau lemba kane ka dak ngalayo jimpenim ngalayo jingkoid ngalayo jingkarmen ngalayo jingid sa shasin ngin kapre pilaki kama jongi bangin duwai baka bor jongo jisu kanang seizo halor jongi hapo jongi ha ka jingim jongi ha ka inga sem jongi jisu behit ngis ngongo yame bamela jedia ka dem bana ban shaya ngis ngongo yame bamela wan ka ha kane ka por maki roman kisensha da ka pax romana ngis ngongo yame ko jisu mela ki jitelo dia ka pop na ka jingim jongi ngis ngongo yame ko jisu bamela yang naga benda jongi ha ka ba me so tu ngilong ginom pop mela penim yangi da ka bor jonga dimbana ban yalam lindi yangi sha ka bor jonga jingjab jonga beneng kabalong ka hima kaba seizo da ka jingshisha kaba pinshong nongrim halor ka jingshisha karku yangi pensle yangi bangindup laban janbat me da ka jingsngeurit mensiam enyaro yautrai Jesus Christ